Kublai pi baro ki parlok nong sngam bat ngi pediang sumhai pi baro syaga program Kisan Vani kabawan jipi manla ka singi baar singi palay bat singi sajan hagapor henreo sanpo janmien bat ya kini ke program la betingka da ketenat ka rep karyang bat ka bhaga miat ki nong rem jong ke sorkar peding. अरे क्या कर रहा है? इधर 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 हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का। उतला बोल रहा है? पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं? मतलब? देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना, मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? अरे पहले ऐसा नहीं था। पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी, शुद्धता झलकती थी। हाँ, माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी। अब पहली वाली बात कहाँ? पर अब तो सभी डाले हैं। सब नहीं, आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं। खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं। सच है? रे बेटे, एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं। हाँ। ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा। माटी से प्रेम की परंपरा है, परंपरागत खेती। Alang unang re ubaduk sisa ikam ngapeng beb ngami no tang ha ilingka alang unang re ubaduk sisa ikam ngapeng beb ngami no tang ha ilingka Ding syabangan pom Ya kawan ngan syu Namar ngasih tom Kaya ngabangan penku La cenjar om lei lei Ngam ju pen sep La halum la hatem ya kisau ayam jong kasnem la cenjar om lei lei em ju pen sep la hapolum hatem ya kisau ayam jong kasnem ding syabangan pom ya kawan ngan syu Namar ngasih tom Kaya ngabangan penku Ding ngakit Laja song ngakung Laki tiap kinang Satar penban kamet kanang kilung Lako ding ngakit Laja song ngakung Laki tiap kinang Satar penban kamet kanang kilung Ding syabangan pom Ya kawan ngan syu
Namar ngasitom Kaya ngabangan pentu Karep kabaduk Kakamba muja Kamen simru kas ngesuk Kakam kenrat kabasisya Kamrep kabaduk Kakamba muja Kamen simru kas ngesuk Kakam kenrat kabasisya Hagane ka por menta ka singin walam shapi ya ka jinya kren bat ikong yada hunlang kharkungor Assistant Director ka Horticulture Marketing East Khasi Hills District Shillong ka phangaba onya kren kanlong halor ka jingmun ban krap dieng lane ban tansat dieng lane kata ka grafting of fruit trees te aleken nginya abat sangap lang ya kani ka jinya kren bat ikong yada hunlang kharkungor Kublai pi baro kinos ngam hagani ka program Kisan Vani. Ngidon ya kajingya kren bad ikong yadahun lang karkungor ibalong i Assistant Director of Horticulture Marketing East Khasi Hills District Shillong. Ti kapang jong kajingya kren kanlong halor ka jingkrap ya ki ding so. Nagani ka por nga shimi gani kalat ban pidang so bahay pi kong yada siya kini ka program ban nga kremen scam bakan long kajing matoy ka bakraw na kamta jong kinong rep. Ti kajing kali ka baning kong kamut ayu habong grafting. Habangi pa siya kani ka topic grafting hakakatin kasi habangi ong grafting kamut kata ban krap laneban tersat iki ding ti kani kadai kata ka rukom kabangi penkhatan rai ti habangi pa siya kani ka rukom penkhatan rai kalong kata ka rukom kabangi juong ka asexual propagation kata ka bamut ban penkhatan rai ni ban penroi sembai na kitanat ni kiding jingthung klam da pendon kam da ki sembai ti habaong grafting pat kadai kata ka rukom ban penyesno ya kitanat penmi so ki babha kata ka bangi ong usayan bat kamet jong uta uding so ubadon kita ki thet ki baklan lani kita ki rootstock Kublai shibun kong yarang iliyo ki jing batay ki ba mene ki ba shay bhana pi ha ka biade bat ka jing mud ka jing krap ya ki ding so Gini pa sa siya kani ka jing kali ka babun tika don kumbaka no jay ay ka grafting hi kumbanchu kran mo kadai ka very vast subject mo ka bangi ong ka jai grafting ka baning kong ka bangi la banle kidai kita ki inach grafting kitang grafting ru nata ki don ki saddler grafting ki don ki whip grafting ki don ki vernier grafting nata ki crown grafting ki side grafting ki bridge grafting nang tangi don de kita ki stone grafting bat ki softwood grafting de kita ki long kita ki jai grafting tingis nguthu ba ki don shibun ma kita ki rukom mo ha ka ban yo ban krap ki ding so ki nong rep ru kin yo jing mut shibun lada kitip ya kita ki rukom krap ding so ki badon shibun ba mo ti pinla ban jer kerteng ki jai ding so ayu pat ki bala ban krap kan ti habangi pai pat syakane ka rukom pen kha sembai la ni pen kha tan rai uding so nei bangi le da kane ka grafting kita ki jai so ki long kom uso apple uso pe la ni ka bangi ong kita ki so pho nang ta ki so phareng ki so plum nang ta ki so mango ki so apricot nang ta bat kini ki jai citrus ki so nyamtara ki so jo namar ha ka family la ni ha ka long yeng jong kini ki citrus ki buon pha ki jai so nei ngin chiam shi buon pha hang ni hapo ri khasi ke jongi ki ba ngi ngim la ban jer kerteng ki jai jing krap so ki ba komno ki ba kami pendon kampet ba bha hang ni hapo kajalam meglaya kita ki jai grafting kumbang la batai mane ki don shibun bha te kita ki rukom mo ki bangi le grafting ki ba khamle bha la ni kham prashang bha hang ni hajalam megla ki long kita ki veg grafting bat ru bat kata ka tang grafting te kini ki long kita ki rukom grafting ki ba pendon kam bha ki ba long common ban krap yo ki ding so mo te lem lagi ni ki jai grafting ki ding ki so kloi kata ka long ka we ka jing mentoi ka ba ngiyo na ka bangi le grafting bat ni ka rukom grafting ka pene ya kata ka jing bha jong ki jai so te ka wedge grafting ba ka tang grafting ki de kita ki jai grafting ki ba wat ka ICR hi ru ka penslur ya ki para nong rep bakin bot ti khandet phila ban batai shapang kani ka wedge grafting kani ka wedge grafting ka long kata ka rukom ka ba kham bana bha le ni ka balong common ban punroi kloi ki jai ding ha kani ka than kan jongi kani ka rukom grafting ila ban sia la ni ban ot ya uta uding ubadon ki thet la ni uta urut stock ngin sia ya u ha ka do jong uvi bat ban penyesno la ni ban pendat pat da utanat ubangi shim na uwei pat uding uta usayen ubangi ong te ka long ru ka rukom ka ba penslur ban penroi ya kini ki jai so nyamtra la ni ki citrus family na ka long yeng jong u so jo khamtam uni so nyamtra na marba uni so nyamtra ulong
long uwe ujai jingtung ubalayo ya taka GI tag. Te ban penroi lani ban penka tan rai shu ya kini kisok nyamtra ngibot bahan da kaneka veg grafting method hakaba ki penkloi kata ka jing saiso ka jong u badru ki penlong ya u bangin yo be kata ka true to the type ka bangi angmo mut ba utu ut dieng ubangi krab unlong be thik utu ubangi kwa lani bangi shim na utau mother plan lani na utau kami ko beli shibun nak beta tu kejing pensyai ke jong pi ha ka be de bat kene ko which grafting te kamut ayu ha baong rootstock dia nak duk meneng ngila ekran ya kata ka rootstock bat kita ka sayan ni kong dia lihat si dona pedeng jungi bangim sung thu mo mut yu tau rootstock te utau rootstock udai utau dieng lani udai utau benta uba don thiet lani uba su shapok khandau te habangi le ya kani ka veg grafting yu so nyamtra ni don kam ban shim da kita ki rootstock lani kita ki tenrai jong uni uraf lemon lani utau usok jo khasi ka bangi ong lani rough lemon utau wei pade urang pur lemon te kini kita ki rootstock ki bangi jet na benta uni usok nyamtra mur udai utau benta uba shapo uba don thiet te barabon ngi jet kini ki rootstock na kita ki jat dieng ki balong klan lani ki balong hadi ko ong akatin pareng te bat kita ki jat dieng ru ki bala banyashan ya kani ka bon mariang ki bala banyashan ki jingpang ba ki kenyang nang ta pade ngi jet ru ki tu ki jat rootstock ki balong klan ba wat la ki mlong aban penmi kita ki so jong ki batiang bat ki babun henle ki don pade ka met ka baklan te barabor ya ki rootstock ngi shembe ya kita ki jat dieng lani kita ki jat tenrai ki balong klan banyele persha ya ka jingpang ya ki kenyang bat ru ki bala banyele persha ya ka jinglong jong ka khando lada kalong acidic lani kalong ka khando ka ba e bat ru ki jat tenrai ki bade nak juk kalong yeng pada kan syubuk mentangim la ban kerap ya uso apul uso nyamtra te ki dei bek benong nang ka juk ka long yeng te ko beli shibun na ka benta ka tu kejing pensyai ke jong pi ha ka be de ba kene ka rootstock te ki jat tanat ayu pade ki badai banjit habamut ban le kene ko which grafting bat hakapor ayu la ban le kene ko which grafting ngi dei banjit kita ki rootstock ki badon nriu hadu nyo benai kerta kemut ngila se ya kini ki sembai na kini ki so ki bangi mut banjit ban le yoni rootstock ngi bet di kita ki sembai jungi haka khandau te onda ki ladap nriu hadu nyo benai ngin chim kum ya kita kan ki rootstock ngila kom no ya udieng ngi khatno haka jingjrong ka ba nyo point san hadu 10 cm da ka bathau na po tarai khandau te nang ta pade ngi shim pat ya uta utanat ubadon lai hadu sau benai na uwei pat udieng mut bangin shim ya uta u sayan te uta utanat undai na uta udieng uba ngila shem ba ulong udieng uba klan ulong udieng uba penmi ki so ki babun ba ai ki so ki bathiang ki bahe te nang ta pade ngin sesiap penwandur haka dur jong usnar bat ngin sabesuk pada bat ban pen scam ha utau rootstock da ka ba pen scam ha bat penyedai bahaya kata ka jing on ba wei unchong halor jong wei bat ngin te pada kita ki plastik lani kita ki grafting tip bat ngin le ikani ka grafting ka dei ha ka por Julai hadu August te haba phai pade sha kene ka wei pade ka bangi ong kene ka tong grafting te pidon ayu ban batai ki no sangap tang grafting ka bangi ong ka dei ka bangi le abha ha kini ki so kom ki stone fruit lani ki temperate fruit lani kita ki so ki bangi shem ha kini ki than ki ba kham krian ilong ki so plum uso pareng na ta kini ki so cherries lat bat kini ki so yong tengi shat le bhai kini ka rukom grafting na ka benta kini ki jat so ha ka portlang bat ka po barang sedang wan ka per m namar ba kini ki shilot ki la sedang bandam tengi le ru ikani ka tang grafting ha ka por ba uding uyo thia lani dorman te habangi le ikani ka jat grafting ngidei ban shim yu ta rootstock bat usayan ki badon ha ka ju ka jinghe ha ka diameter mut ka jinghe ka jong uni uding sayan bat uni rootstock ki dei benong kumju kenang ba kandon kata ka cambium ki snap ba chopo ki nyadaj ba bat ki nyesno ba de kata ka long kata ka tang grafting ha ka ni ka tang grafting pade sha bangin wan ra kita artli nei ngi de ban sia hamar pedeng pade ban penyo ya kata ka bangi ong kum ka durjong thliet kenang bangin da si lang hapo ki nyadambet ba ti ha kanu ko rukom pade onle kata ka tong grafting kumbang la ong ngi de banjit ya udieng uba klan uba penmi so ba bat kum ta terter tengin shim ya uta usayan lani uta utanat uba pen ai ya kini ki so ki babha ki babiang bat ngin shim ya uta usayan bat ngin ya penis no lang bat uta u rootstock te ka jinghe ka jung u kumbang ong mene ka de banlong ka ju ka size habangi shim mi kita ka size ka de banlong kat kum ka size jong ulan tengin shim pada ya kini ki rootstock bakini ki sayan bakindai bandon shisnam kerta temut uta usayan udai bandai ubaladon ka reta ka jung u ka badai shisnam tenang ta pada ngin sasia pershing ya uta utanat ya uta usayan ha ka jingjong ka baar hadu san centimeter bat kumju ru ya rootstock ngin sia pershing ka ju ka size ka bangi sia ya u sayan bat hang ta pada
pada ngilak ban ot slice namar pedeng hakadur jong utau thalik kumbang lak batai mene mo ha urut stock bat kumju ru ha usayan tenang ta ngin sawan pendai lang bat baki dei bania dambit bahalani ki dei bania interlock bha kumbang gi ong hak ketien pareng tingi dei ru ban penti kena ba utu ba jurngam ke snap jong usayan bat udei bania snok bha bat utu root stock bat nang ta pada ngi dei bania tie bha bakin scam da kata ka grafting tape lani da ka plastic tape de kata ka rukom ha bangi le ya ka tang grafting Ti kong hadin bala le ya kanika tang grafting kumno pa le unsumari ta kidiang ki bala dep krap kan. te habang ila adap ben le ya ka grafting mo la da ka dei tang grafting lani la da ka dei ka ni ka wedge grafting nei ngi dei ban sumar bha bat ngi dei ban penti kena ba utu benta bangi kram ude ban long sngam khnang ba kan don kata ka jing ya dambit lani kata ka jing yasno ngi dei ban weng ru ya kita ki jingmi jong kita ki tenat pada na urut stock hakapor ba ngi la adap kram ngin syam makin don mek ki kum kenja shlut ki bangi ong kita ki water sprout na try jong urut stock tingi dei ban penti kena ban khet no ya kita tenang ta pada ngi dei ban penti kena ba katu ka jingte lani katu ka grafting tape ngi dei ban e ba hadu lai hadu sau benai ngim dei ban weng te hadu ba kita ki tissue ki ba ya dei jong usayan ba urut stock kin ya daj lang bhaken te ngi dei ru ban weng no ya kini ki sentiu lani ki sla lani kinu ki ba mi am ha ka snem ka baning kong khanang bangin ailat ba katu ka bor ka ba pen mi ka ba kitan na khando am kan lej lut bet ha utu ubenta bangi kram khanang ba kan don kita ka union ka ba seiso ka te nang ta pa de ha ka por liur ngi dei ban pej ban khmi ba kini ki tem ki bangi te kim dei ban ksi ya utu u benta bangi kram te ladangi syam ba ka don kanu ka benta ka men ong no ha kten pharang kata ka deform lani kan don kanu ka ba kini ki tep bangi te da se kala scam ba palat kala ban pen mi ya kanu ka deformities lani ngi la ban pen mi ya kanu ka jing at jing them ha itu ibentan dei tingi la ban weng no pat ban on no pat suki ban weng ya kita mo tingi dei ban ya dai ya kini ki dieng ka bangi krap em na ka sngi na ka leer nang tangi dei ban ai kita ki shit ngi dei ban ya daru na ki merat te nang ta pa de ngi dei ru ban ai ti kana ban chong sngem khanang ba kini ki thiet na urut stock ki dei ban yo bha ya kata ka bam ya uni udieng bangi la dep krap ngi dei ban pelait na ka jing thang jong ka sngi kumno hapo artayo khanang ba ladangi pelait ya kata kita ki kalas tissue ki badon hapo ki la ban ya dai ya serta bha bat kata ka union lani kata ka grafting ka la ban nong ka ba seiso Ngila yo shibun bha ki jing tip ha ka be dei ban kini ki rukom ban le kini ki grafting. Ti menta pa de nginya pha sa se kini ka wei pa de ka jing kali hatu la ne em ban krap bon jat ki so tang ha wei utan rai kan. ho ngi la ban le kata mo tang ba ki ding so pa de ki dei ban dei na ka jo ka long yeng kom ban chu ai nuksa ya kini ki so phareng phichet shem ki shedon ki tu ki tan rai ding so phareng ki ba pen mi ki tu ki so ki baret ki balong lam kthang nei te kum ki tu ki jai ding so ngi la ban shem ye ki baken long ki root stock te nang ta pa de ngi dei ban krap bet na ka ju ka long yeng te mdei bangin krap yu so jo ha u so mango dan yu so jo ha u so apple te ki dei ban dei bet na ka ju ka long yeng Hoi. Ti ki ei pa de ki jing mentoi bala ban yo na ka bale kini ka grafting kan. te ngin shem shibun ha ki jing men toy mo te habangi le ekani ka grafting ngi la ban yo so no dang kloy mut hapo ar la ni lai snem bangi la de ban le grafting uding so ulala ban sai so te ngi la ken ban up ye kata ka san hadu shi pos nem mo te nang ta pa de ngi la ru ban yo ki so ki ba long bai thek kum uta ubangi kwa ka ba mut ba teng udon ujai so uba ngi itanat ya ka rong ngi itanat ya ka jing he te ngi la ban yo bai thek true to the type ka bangi ong mo habangi le grafting ngi la ru ban pendon kam da ki ni ki dwarf la ni kita ki semi dwarf root stock ban pelong ye ki ding ki basuk ban sumar te habangi le grafting ngi la ban penyo kumi kita ki jai ding ki bangi suk ban sumar bat bagi mi suk ban ken te ka grafting ru ka yarap ban ya da ye kita ki jai ding ki batlot da ka bakrap ha ki root stock ki baklan ko banga ong manemo ki bala ban la ban chan ni ki khnyang ki jingpang bat ru bala ban chan ni ka bor ka mariang te ki grafting ki yarap ru ye ki ding ki balong thut chen ka ba kimla ban em ha ka tu ka khandau ka ba e la ni ka khandau ka ba jo ni ka ba long dober tha reilang ba ka grafting ni la ban yo kita ki root stock ki bala ban chan ba ni la ban wan ra pa da kita ki sayan ki ba ni la ban yo e kita ki so ki bangi kwa mo te ka grafting ru ka dei ru ka we ka lat ban ai kita ki jaj so kum banga ong manemo ki balong nakaju ka long yeng ki ba pendon kam yo ta root stock ru kham tam ban penduna ya ka jaka thung namar ba habangi krap shibun teli ki ki jaj sayan ha we u root stock dai kum ban chu anuksa ha u root stock jong u so phareng ni la ban krap ya ki so plum ni la ban krap ya ki ni ki so peach mut na u we u dieng ni la ban yo lai sau teli ki jaj so kan namar ba teng ni duna ka jaka bangin thung dai te da ka bala ban krap ni la ban yo kan kita ki jaj so mo ban ye ka ba thung shibun teli ki de re dangi krap pat kum ta ni la ban yo shibun ki jaj so Hoi.
Ti ngini pai menta sa shikadi ko pada ka jingkeli ka babun. Ki don ni em kino kita ki jingkanglan haba krap ki ding so. Kidon ki jing khang lat mok namar ba bangile ke ngin yo ba ki jing mentoi bat ki jing du jing mentoi nai de kita ki jing khang lat baning kong kalong ba kadon kata ka incompatibility la ne kata ka jing bom ya hab root stock ko ba ong amane mo bat usayen bat namar ba kan kala bandon kata ka jing bom ya dai lang long kim ya hab ken uta root stock bangi shim bat uta usayen kim ya hab de teng teng ru ngila ban shem ba kila ya dambit ni I ko bakla long successful henai kat ba udang he uni udieng ngin shem ba ha itu jaka bangi kram kandon kata ka jing at kamtam ha uni uso blom ne ha uso peach ha bangi let chiki kper la bangi let chiki niki briso jong kini ki nongrap in shamba ha itu ibenta ha baki kram kandon be kata ka jing at te ka to ka de kata ka we ka incompatible mut ka jing bom ya hap ken wat laning kong ki ya dat lang henrei hadien kat banang slam nang slam ka wan kata ka jing long incompatible mut ka jing bom ya hap te ka grafting ru ka la ban penmi tek tang kita ki jait so ki baladon lupa henrei kam la ban penmi pat ki we ki variety kata ka de ka we ka jing khang lat mo te ka long ru ka kam ka ba don kam ban le da ki ba la pen tebet la ni kita ki expert la ni kita ki ba along skillful te ka ni ka grafting ru kala ban pen sapriang pat ikini ki jingpang namad la da don jingpang ha root stock kala ban pen sapriang pat kata ka jingpang syakini ki sayen te ka long ru ka kam ka ba kamlut pisa ka ban chu ong not namad bangi don kam nong bela ngi don kam ba kita ki beri pa along skillful la ni kita ki professional mo te ka long ru ka kam ka ba kamlut pisa ban ye nu jor bat ka tu ka bangi pen mi ten rai na ki sieng te kita ki long kita ki khendiat kita ki jingkhang lat ha bangi mu bande ikini ki grafting tiki ai pada ki jing don kambala ban bu hak mat ken ban penlong ya kini ka grafting ka job kani ka grafting ne ka khna bakan long ka job ngide ban sngu thu ba ka grafting ka shong ha kata ki key factors te kita ki jing don kam ki bagi de ban ong mo kata ka cambium alignment te ko man chupan sngu thu ba kata ka cambium alignment ka de kata ka ban penya sno la ne ka ban penya dan ban wan ra ya kata ka jing sno lang jong kita ki vascular tissue mot kum ha ki dieng ngi sngu thu ba udieng ude ujing thung uba im te ulong ru kum ba long ngi ki breu ngi don kita ki tissue ngi don ki different organ nai dia mut ha uding ru kita ki vascular tissue ha bangi wan ra ban penyes no lang ki de ban yes no lang king kita ki vascular tissue khanang ba kata ka jing ya dat lang ka de ban long ka basi so tenang taru ki don kita ki gene compatibility ka bamut ba root stock ba usayan ude ban long na ka ju ka long yeng te kan don ru kata ka proper environment condition ka bamut ba ngi de ban tip ken ya ka ayom ba ngi de ban tip ya ka nu ka por ka bangi ha ban le ya kata ka grafting bat kum no ban suma de kini ki dieng ki bangi la dap krap te kita ki long kita ki bangi don kam ban tip shwa bangi thmu ban le ikini ki grafting ngis kem ba kani kan long ka jing pensyai na kam ta jong ki barep tiki don bun ba ki kendon kuma pi pil abatai mentan ti khadu haswa bangin penkut artat ya kani ka jing ya kren ka ka khubo jing ketu jong pi ki norep leng ba kani ka kisan wani program kani ka grafting ka hikai ya unong rem ban sungu thu ba ka bor jong ki kawan na ka jing teli ba ka jing sot hiet ka jing trishtam te kumbang ya join lang lani pendat lang ya root stock uba klan bat usayan uba tiang bat uba seiso lani ujing thung uba le persha ya ka jinglong ka jingbam long sbo ka khendo ba ka jing le persha ka bor mariang ban wan ra ya ka ta ka jing seiso kum taru ngaken tu ya ki nongrem ban wan ra lang ya ka jing tip ten rai ka jongki ken ka jing tip ten rai ka jongki ban penyes no lang ba kini ki rukom rap ki bathamai khnang ban in yo ban khet ya kita ki so jong ka jing tre shitom ba bengin yo ban roi ban kieu ha ka rap ka riang ka jongi te tang ta ko le shibun kong ya dahun na ka banta ki tu ki jing batai ki ba bnya ba ki jong pi ha ka bia dei ba kani ka jing krap ya ki ding so bat nga kermen scam ba kani ka khubor ka ba ki nong ngap ki la yo na pi kan long ru ka jing aiman siam ya ki ba ha ba ki kwa ban le kani ka grafting la ne ka jing krap ding so kin bot ya ki tu ki kendon kuma pi pil abatai bat kin da sumar bharu ya kita ki ding so khanang ba ka jing rep ki jong ki kan long ka jing job ya ka thong ka jong ki bakin la ro banang kiu ha ka yo ka kot ban penbik penbiang ya ki jing don kam ha ki yang ki sem bat kham tam ha ka bakin tiu ya kani ka kamrep kamriang ka jongki lengba ka kper dingso ka jongki kuble shibut sa pat Parlok baro mentapat ngin walam ya ki katu gani ki jingtip ki bedei bat karep karyang ka rukom rikhle ya ki dokha ya ka balaju khon daga composite fish culture kathan chete lammingi jongkari India ka bakathup ya ki pratli ki jala kata ka Assam ka Arunachal Pradesh Meghalaya Mizoram Manipur Nagaland Sikkim bat Tripura kilong ki jala ki bar reuspa bha ka spa maryang khamtam habayanu jor bat ki jing reuspa jong ki jala ha ka liang jong ki tolong ki bala ban pendan kam ha ka bari ya ki dokha
Henry kini ki jella ki long ki badang sa dien pat ha ki kamri dok kha namar ba kim pat shampang pha ha ka jing nang jing tem shapang ki bud ki bor jong ka juk menta ki be dei bat ka kamri dok kha ha ba yanu jor bat ki wei ki jella ki badon hari thor jong kari India dei nagane ka daw ba ka jingmi jong ki dok kha ha kini ki jella kadang du na bha te khnang man pen mi khambon ya ki dok kha haman la ka shi hector ka jaka dei ban ri khle lang ya ki jai dok kha ki ba he bat ki basan kloi bat ki bala ban kharoi da ka basuk ha ki pung ki jai dok kha bala ban ri khle ha ka pung hari India ki dei ki khabau ka khaba kha Amerika nang ta ki don ru pade ki ba dei ki dok kha bon ra na shaba jong kari India ki ta ki long ka kha silver ka kha bamplang bat ka kha khar kumnu pat ban jet ya ki pung kabakong san tam haba jiet ka pung na kabanta ban ri dok kha kalong ba ka khando kadai ban la ban bat ya ka kadai ban don paho hajan jong ka pung bat ka pung kadai ban lan na ka jingshlei ha ka porslam la ban shna da ki pung thamai lani pen bha ya ki pung ki belarim ki bala lang khando lani dam da ki nyot lani ki kan ban kata da ka bati ya ki pung thamai da ka penjleu ki pung ki bajendong da ka bashna lani pen bhai ki kenro jong ka pung bat da ka bashna ki jaka penrung lani ki jaka ban penla ya ka karukom ri ya ki dok kha bonjan ki don lai benta ka baningkong shuwa ban penla ya ki sembai dok kha karon kamba hakapor bari ya ki dok kha hakapung ka jing he jing san jong ki dok kha ka shong haka jing long jing man jong ka pung lada ki pung ki dei ki bathamai ka jing pen khre ya ka pung ka sedang da ka ba aishun bat pendap ya ka hakapung henrei ka banta ka baningkong hakapung ki barimpan kalong ban pen khu ya ki kan bat la ne ki nyun ki badon hakapung ka jing pen khre ya ka pung shuwa ban penla ya ki dok kha hakapung dei ban thieu lot ya ki nyut ya ki kan ban ki ba mi hakapung namar ba ki ne ki kan bat ki penduna ya ka jaka jingi jong ki dok kha ki ka ser ngiu ya ka jing phalang jong ki kijat singi ki kijit ya ki jing bam na ka pung dok kha ki long ki jaka sa jong ki nong shun jong ki dok kha bat ki penthut penwin ha ka por tong dok kha ka jing aishun hadien blada pen khu ya ka pung bat shua ban pendap ya ka pung dei ban aishun khrang ban penduna ya ka jing long asid la de ka ta jing long lamjo jong ka balei badei ban aya ka shun ka jing aishun ka penduna ya ka jing long asid ni jing long lamjo jong ka khndo ka shun ka penshong khu ya ka pung ka shun ka long ru kum ka dawai ban penyap khnyang jing pang ki badon hapo ka Hagan ka por mentapan ngin walam shapi ya ka jingtep halor ka jinglong jong ka sunbeneng ka jinglong jong ka sunbeneng kumbala bo dang dakatanan India Meteorological Department Meteorological Center Shillong nakbenta kini kisi gibanwan kata nado ka khatlai taring unailar hado ka khandre taring unailar ar hajar ar punrio kala banon ka jing hap slam ka bapadeng nado ka khatlai taring hado ka khandre taring unailar ar hajar ar punrio haki babun bha gibenta jong ka jalla hakabe dei pan baga jing shit jing krian kala ban numdan palathan ka jing apher haka jing shit jing krian kata na do ka khatlai tarik hadu ka khandre tarik unailar ar hajar ar punrio ka jing maham kala ru bandon ka jing khie ke eryong ringkat ka jing tiet uperthat ba jing thaba ka lele mar ka jing hap slap ka bajur ban ka ba khamjur ru haki kattu ka ne ki jaka haki benta ba pher jong ka jala kata na do ka khatlai tarik unailar hadu ka khandre tarik unailar ar hajar ar punrio प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना मिलेगा पेंशन का सहारा कृषक ना होगा बेसहारा जुड़ेगा खुशियों से नाता कटेगा सुख से बुढ़ापा सुरक्षित होगा अन्नदाता सुरक्षित होगा अन्नदाता। प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित और 60 वर्ष की आयु से 3,000 रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित। 55 रूपए से 200 रूपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं। 18 से 40 वर्ष तक के किसान इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान। सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं और अपना निशुल्क नामांकन कराएं। प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। Katung la poy siya kabukod jong ka program Kisan Vani kabawan
jipi man la singi ba ar singi palai bat singi sajan haga por Henry Sanpo Janmin. Yagan ega program la betingka raktanat karep karyang bat ka bahagamiat ginongrem jong ke sorkar pedeng.